shuwa ba ngan pule na ka ktien ka jong U Blei bad shuwa ïa kaba ngan duwai. Kaba nyngkong eh nga kwah ba ngan ong ïa phi kumne. Nga pynlong ïa kane ka program tang hapdeng ka 1 kynta. Ka mut naduh kumne artat 2 baje ngan pynkut hapoh 3 baje. Bad kaba ar ka dei haba nga pynlong ïa kane ka jingduwai kaba kyrpang. Ka daw ka dei ba ngam lah ban ïakynduh lut ïa ki briew baroh bad phi ruh phim lah ban wan ïakynduh ïa nga. Te dei na kata ka daw nga plie da kane ka lad bad nga khlem leh shuh ïa ka recording kaba ngi pyllait man la ka por. Nga ai noh da kane ka online na kane ka por khnang ba phin ïoh ïa ka jingduwai kaba kyrpang namar nga sngewthuh don shibun ki briew kiba don hapdeng ka jingeh ha ka jingim. Te kaba bud nangta ka dei nga kwah ngan ai jingmut ïa phi. Bad kata ka dei, wat leh sngew ei ei, ngan pyrshang ban pule ki kyrteng. Ngan pyrshang ruh ïa ka ban pule ïa kine ki request ki jong phi. Hynrei nga tip ba ngan ym lah ban pule lut baroh khoit hapoh kane ka 1 kynta. Te ngan pyrshang katba lah, kat kiba nga lah ngan pule bad ngan ym leh kyrkieh. Tang ba kaba nga kwah ka long, ynda haba ka por kam biang shuh, ngan ym lah ngan pule, ngan duwai lut ïa baroh kiba ai ha kane ka live chat. Te nga ngeit phi la shai kata. Lehse ha kawei pat ka sngi ngan sa pynlong da kawei pat ka program ba kata ka dong ngan ïoh ïa ka ban ïakren bad phi da kaba ngi ïa share ïa ka jingkylli. Kiba lehse kiba eh, kiba phim sngewthuh, ka long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka jingim ka jong phi. Te ïa mynta ka sngi hi ngin ïa leit sha kane ka jingduwai bad shuwa ïa kaba ngan duwai ngan pynkyntang ïa kane ka por. Ngan sa pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, hynrei to ngin ïa leit shuwa ïa kaban duwai bad phi ïa kane ka por. Katba phi dang don ha katu ka jaka, ki mobile jong phi, nga kwah ba phin bat ïa ki phone jong phi bad sdang ban duwai lang bad nga ha kane ka por. Ai ka jingdonryngkat ka jong U Mynsiem jong U Blei, ai kata ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem jong U Blei kaba don ha kane ka por kan wan sha phi, kan ktah ïa ka jingim jong phi. Namar ka jingduwai kaba shabar na ka jingpynsleh, shabar na ka jingdonryngkat ka jong U Blei kam don jingmut. Ba dei na kata ka daw to ngin khot ïa ka jingdonryngkat ka jong U Blei. Ngin pyllait lut ïa lade da kaba phi khmih lynti da ka jingngeit, angnud ba U Blei un ktah ïa phi mynta ka sngi. To kiba don hapdeng ka jingpang, U Blei un pynkhiah ïa phi. Phi don hapdeng ka jingeh, ka jingim jong phi, U Blei un plie ka lynti, un jubab. Bad ïa kane nga kwah ngin da ïa leit lang, ngin ïa duwai shipor, ngan sa pule pat na ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa leit lang, ngin ïa duwai bad nga ha kane ka por. Ko Trai, da ka dohnud baroh nga wan ha khmat jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga wallam ko Pa ïa kane ka program ha ki kti ki jong me. Trai, nga duwai. Ai ko Pa, kan ym long tang kaei kaei kaba ngi shu leh ïa ka. Hynrei Trai, A Blei, ngi leh ïa kane da ka jingthmu ba ngin ïohi, ba ngi ïoh ban duwai kyrpang ïa ki briew kiba don hapdeng ki problem kiba pher bapher. Bad ngi tip, A Blei, haba ngi shong ne ban duwai, dei ma me U Blei uba jubab. Bad me jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi ki briew kiba me la pynim, me la sei, me la pyndonkam. Bad A Blei, nga da duwai, nga da pynkyntang ïa kane ka kynta. Nga da duwai ïa kito kiba peit na ïing na sem. Nga duwai ïa kine kiba ai ïa kane ka live chat baroh. Ko Pa Blei, kan don kein Trai ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Snam ka jong me kan tap ha kane ka por, A Blei. Jisu, ïa ka kyrteng ka jong me yn pynkhraw. Bad ai ba ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha kane ka por ha ka ïing ka sem ka jong ki. Bad katba nga dang don hangne ko Pa, ai men pynsleh ïa nga da ka bor ka jong me. Pynpaw ei ei kein Trai. Plie ei ei ha kane ka por kaba kynja mynsiem. Ai ka ktien ka jong me ko Pa kaba ngi lah ban sngewthuh. Trai, ngi ai lut sha me ka burom, ngi da duwai ïa kine baroh ngi pan ha ka kyrteng kaba khraw tam ka jong U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. Amen bad amen bad amen. To ha kane ka por, shuwa ïa kaba ngan pule ïa kito ki request, ngan pule ïa phi khyndiat na ka Baibl khnang ba phin ïoh jingmut ïa kane ka jingduwai. Lada phin pule na ka Salm kaba 139 na ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ka ong kumne: A Trai, me la ïit bad me ithuh ïa nga. Me tip ïa kaba shong jong nga bad ïa kaba ïeng jong nga. Me sngewthuh ïa ka jingmut jong nga na jngai. Me ïit bniah ïa ki lynti jong nga bad ïa ka jaka thiah jong nga, me ithuh ïa ki lynti jong nga baroh. Naba ym don ka ktien ha u thylliej jong nga, hynrei ha khmih, ko Trai, me tip ïa ka baroh phar. Me la ker ïa nga na shadien bad shakhmat bad me la buh ïa la ka kti halor jong nga. Kat kane ka jingtip kaba phylla eh ïa nga ka long kaba jrong, ngam lah kot ïa ka. Phi tip, kane ka Salm ka kren ïa kawei ka jingshisha. Bad kata ka jingshisha ka dei ba U Blei u tip lut ïa ka jingim jong ngi. Kata ka dei ka nongrim kaba nga kwah ba ngan ong ïa phi. Ba phi don mynta hapdeng jong ka jaka kaba eh, wat leit klet ba une U Blei u tip ïa phi. Ynda ngi duwai, U Blei u ïohsngew, u tip ïa ka jingdonkam jong phi. U tip ïa ka jaka shong jong phi, ka jaka thiah jong phi. U tip hangno phi don ha kane ka por, u ïohi ïa phi. Bad haba phi ai kine ki prayer request ha kane ka por, nga kwah ba phin tip ba haba ngi duwai, dang ngeit ba U Blei u tip. Ngan pule sa kawei ka jingthoh na ka Baibl. Kata ka dei na ka shithi ka jong ki Hebru, ka lynnong kaba 4, ka dei kawei na ki dkhot kiba nga kheiñ kordor ha ka jingpule Baibl jong nga. Ma kata ka dei na ka dkhot kaba 14 jong ki Hebru, ka lynnong kaba 4. Namar kata, ba ngi don u rangbah lyngdoh bakhraw ba leit lyngba ïa ki bneng, u Jisu Khun U Blei, to ngin ïa bat skhem ïa la ka jingphla. Namar ngim don ïa u rangbah lyngdoh u bym lah ban sngewlem ïa ki jingtlot jong ngi, hynrei ïa uba la pynshoi ïa kiei kiei baroh syriem ïa ngi, hynrei khlem pop. Namar kata, to ngin ïa wan hajan da ka jingshlur ha ka khet jong ka jingaiei, ba ngin ïoh pdiang ka jingisynei, bad ba ngin ïoh shem ïa ka jingaiei kaban ïarap ïa ngi ha ka por kaba donkam. Kane ka dkhot ka dei kaba kordor haduh katta katta. Mynta nga pule na ka Salm 139, ka dkhot kaba nyngkong ter ter, ba U Blei u tip lut ïa ngi. Ynda phi pule kane ka Hebru ka lynnong kaba 4, kaba nga la pule ïa phi, ka ong, ngi don ïa u rangbah lyngdoh uba sngewlem ïa ki jingtlot jong ngi, uba sngewthuh ïa ki jingeh jong ngi. Ngi don ïa u Jisu Khrist uba tip lut ïa ka jingim jong phi. Phi don ha kaba kum kano ka jingeh mynta ka sngi ruh, u tip lut. Na kata ka daw u ong ïa kine ki ktien, u ong, namar kata to ngin ïa wan da ka jingshlur sha ka khet jong ka jingaiei. Dei hangta ba nga kwah ba ngin ïa duwai, ngin ïa leit sha ka khet jong ka jingaiei, ba ngin ïoh shem ïa ka jingisynei, ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingaiei kaba lah ban ïarap ïa ngi ha ka por kaba donkam. Te nga kwah ha kane ka por ngan ong biang shisien shuwa ba ngan duwai noh. Khublei shibun ba phi join ha kane ka por. Bad katba nga dang duwai nangne, nga kwah phin da ngeit ba U Blei un leh ka kambah. Nga la dep ong lypa ba lada nga lah lut baroh ngan pule, lada ngam lah, ïa kiba ka la kut ka por ngan duwai shisien duwai ïa baroh. Bad nga kwah phin ngeit kumjuh ïa ka jingduwai bad U Blei un leh ka kambah. Te ngin ïa peit noh ha kane ka por. Khublei shibun ïa i Kong Rebecca. Nga kwah ngan duwai na bynta jong phi lok ki khun ba phin lah phin shakri bha ïa U Blei. Kong Iba Khongwir, ngin duwai ba U Blei un don ryngkat bad phi ban pynkhiah ïa ki snier jong phi, u maw u ksang bad ka jingpang ha ka pla khun bad ba phin lait ruh na ka ram ka shah. Ngin duwai ruh na ka bynta ine Subha Manroi Khonglah. Subha Manroi Khonglah. Ngin duwai na ka bynta ka jingshitom ba phi don ka acid ha ka met ka jong phi. I Vanessa Wahlang, ngin duwai na ka bynta ki khun jong phi. I Lawan Pynsuk, iba 86 snem. I don jingpang kta khmat bad arngut ki khun shynrang. Iba don ïoh 4 bnai nga ïohi ba ka don ka jingat ha ka ryndang ka jong ki. Nangta de ngin duwai ruh na ka bynta ine Golden Star Ryngkhlem. I don hapdeng ka jingeh bad ka jingjynjar. Bad ka dohnud jong i ka dei kaba i kwah ban shakri U Blei da ka jingsngewrit ban dap da U Mynsiem Bakhuid. Te to ngin ïa duwai na bynta jong phi ha kane ka por. Shisien duwai ha kane ka khyllipmat. Trai, nga duwai na bynta kine kiba nga la pule kyrteng ha kane ka por, A Blei jong nga. Nga dang ngeit, A Blei ba ïeit, kane ka jingjynjar, ka jingeh, ka jingpang, ka jingkhrew. Trai, nga duwai ruh, A Blei, na bynta kine kiba kwah ïa ka jingshakri kaba kham janai kum ka ïing ka sem. Men isynei ban ktah ïa ka ïing jong ki, men jubab, men leh ka kambah, A Blei. Pynpaw ïa la ka jong ka burom ha ka jingim ka jong ki. Trai, da ka jingpynsleh, da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga duwai, A Blei, ba ka ïing jong i kan shlei da ka bor ka jong me. Ai ko Pa, men ktah ïa ka ïing ka sem. Trai, ngin ïohi kan don kaei kaei kaba phylla, kaba khraw, kaba men leh ha kane ka sngi. Shimti ruh ko Trai kine kiba pang, A Blei, ki snier, kane ka jingpang kaba don ha ka met, baroh kane ka jingpang kan kynriah. Nga duwai ïa baroh kine kiba nga la pule kyrteng mynta ka sngi. Trai, kato ka jingjynjar ha ka ram ka shah, ka jingpang ha ka plakhun, ka jingshitom ha ka met. Trai, baroh kine kiba don ka jingshitom ha ka met jong ki, nga duwai, A Blei ba ïeit, da ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Katba nga nang kner nangne, A Blei, la ka kti, ai men ktah ïa ka met jong ki. Trai, pyllait ïa ki na kaba kum kane ka jingshitom. Ai ko Pa, kin ïohi ba kan don ka jingktah ïa ka jingim jong ki bad ïa ka ïing ka sem, ba kin ïeit ïa me, kin shakri ïa me, kin mad ïa ka jingpynim ka jong me ha ka ïing ka sem hi baroh kawei. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. Ngan duwai ruh na ka bynta ine bym ïohthiah mynmiet. Ngin duwai ruh ba ka ïing ka sem jong phi kan ïoh jingpynim. I Vanessa Wahlang, i Elvis Malngiang, ngin duwai na ka bynta i mei ïeit jong phi, iba kyrteng i Sli Malngiang, i dei shnong na Mawphu, i don ka jingpang cancer. Ngin duwai ba U Blei un pynkhiah. Nangta i Aibot Nongsiej, ngin duwai na ka bynta ka ïing ka sem bad ka bynta i lok jong phi ba in lait na ka jingshah ïalam ha kane ka pyrthei. Nangta ine i Balari Shangpliang, duwai lem na ka bynta ki khun, bad na ka bynta ka jinglong samla jong ki. Nga kwah ngan duwai ruh na ka bynta ine i Alberine Thangkhiew. Ngin duwai ïa ka stress, bad ba ngin duwai ruh ba U Blei un ryngkat bad phi ïa ka exams. Kumjuh ruh ïa ine i Bema, Bema kumno? Nga kwah phin ai kham sharum. Ai shuh kham sharum. Bema, i Bema. Bema Kharhunai. Ngin duwai na ka bynta ka jingpang ha ka met jong phi na shadien. U Blei un leh ka kam ba. To ngin ïa duwai ha kane ka por. Ko Pa, da ka dohnud kaba ngeit skhem nga ïeng hangne, A Blei. Nga wan na khmat jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Duwai na ka bynta kine ki briew kiba don hapdeng kane ka jingpang, A Blei. Nga kren ko Trai, A Blei ba ïeit jong nga, ko Pa, da ka jingngeit. Na ka bynta ine i Aibok Nongsiej, nga duwai ka ïing ka sem. Trai, nga duwai, A Blei, kin lait na ka jingshah teh kano kano ka jingïaleh ha ka ïing ka sem. Nga duwai ko Pa, i lok jong i in ïoh ïa ka jingpynim. Nga duwai ko Pa na ka bynta ine i Balari Shangpliang. Trai, A Blei ba ïeit jong nga, men don ryngkat bad ka jinglong samla ka jong i, ba i lah ban ïaid ïa ka lynti kaba dei ka jong me. Ko Pa, nga duwai na ka bynta ine i Alberine Thangkhiew, ko Pa. A Blei, kane ka stress kaba don ha ka jingmut jingpyrkhat, kano kano kaba ban khia ïa ka jingmut jong i, nga beh kan da lait noh syndon. Bad nga duwai kane ka exams kaba i prepare, ko Trai, kan don hapoh ka jingïaryngkat ka jong me. Shimti ine i Bema Kharhunai, ko Trai, nga duwai, A Blei, na ka bynta jong i, kane ka jingpang ha ka met, A Blei. Kane ka jingpang ha kane ka met kaba shadien, kane ka back pain, ko Trai. Nga kren, A Blei, kane ka jingpang ka dei ban kynriah ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Nga da ngeit, A Blei, men jubab ïa kane ka jingduwai da ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga duwai ruh ha kane ka por na ka bynta jong ine i Daplin Rani, ngin ïa duwai ha kane ka por. Ngin duwai na ka bynta i Pyntngen Lang Shylla. Ngin duwai na ka bynta ine i BL Sayo, ba phin ïoh khiah na kane ka migraine, ka vertigo, ka reflux bad kumta ter ter. Ngin duwai ki khun shynrang jong phi ba kin shem ïa U Trai. Tang ngin ïa duwai ha kane ka por, shu rah shaneng khyndiat. Rah tang khyndiat thiah, hooid. Tang ngin ïa duwai ha kane ka por. Trai, nga duwai na ka bynta ine i Daplin Rani, A Blei, nga rah la ka kti. Nga duwai ko Pa Blei ba ïeit, i khun jong i ba kin ïeit ïa U Trai, ba kin shakri ïa U Blei kum ka ïing baroh kawei. Nga duwai ruh, A Blei, na ka bynta ine i VL Sayo. A Blei, nga duwai kane ka migraine. Nga duwai ko Pa kane ka vertigo, kane ka acid, kane ka jingpang, A Blei ba ïeit, ba in lait noh na kane ka jingdih dawai bad in da nud ban ngeit ba ka don ka bor ha ka kyrteng ka jong me. Nga duwai ruh na ka bynta u para shynrang jong i ba un shem ïa U Trai, ba un ïoh ïa ka jingpynim. Nga duwai ruh, A Blei ba ïeit jong nga, ïa ka jingisynei ka jong me ko Pa. Trai, men kynmaw ko Pa Blei ïa i Mary Dalis Marbaniang, A Blei. I don hapdeng ka jingïaleh ko Pa, ka jingmut jingpyrkhat, ka kulmar, ka jingsniew ko Pa Blei. Nga duwai ba in lait noh, kan don ka jingïaleh, Trai, da ka jingngeit nga duwai. Ai kan don ka bor ka jong me kaban pyllait ïa i, A Blei jong nga. Nga duwai mynta ïa i Rimika Lyngdoh, Trai, A Blei, nga da duwai ïa kine baroh, A Blei. Men da bat skhem ïa ki bad men pyndonkam ïa ki na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Ko Pa Blei, nga da ngeit ko Trai men leh ka kam ba ïa kane ka longïing. Kynmaw ko Pa ine Mary Dalis Marbaniang. Nga duwai na ka bynta ine Rimika Lyngdoh. Nga duwai, A Blei jong nga, men isynei ka ban leh ka kam ba. Men trei da ka bor ka jong me. Kan don ka jingpyllait, kan don ka kam ba, kan don ka jingai ei, kan don ka jingisynei ka jong me. Kyrpang ruh, A Blei, nga duwai ko Trai kane ka khyllipmat ko Pa. Na ka bynta ine Keltimeris Imli. Nga duwai, A Blei ba ïeit, na ka bynta ka jingsngewtlot kaba ïadei bad ka jingshakri. Nga duwai, A Blei, men ai bor ïa i ba i lah ban ïeng skhem. Hapdeng jong kane ka jingïaleh kan don ka bor, kan don ka jingtrei, kan don ka kam ba, kan don ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kaban khyllipmat ïa i, A Blei, ba i lah ban ïeng ban shakri ïa me. Nga duwai ruh ko Trai Blei ba ïeit na ka bynta i Kesterwell Shongwan. Trai, nga duwai, A Blei jong nga, na ka bynta ka jingpang ha ki bniat. Nga da ngeit, A Blei, men leh ka kam ba ha kane ka por, A Blei, nga beh ïa ka jingpang. Na ka met ka jong i nga kren ko Trai, kane ka bniat jong i kan khiah ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga duwai ruh, A Blei ba ïeit, na ka bynta ine Rose Miller Khonglam, A Blei. Nga duwai na ka bynta ka jingpang sinus ha ka khmut ka jong i. Nga kren ïa ka kam ba, nga beh noh ïa ka jingpang. Nga dmok ka dei ban phet ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Trai, nga duwai ruh, A Blei ba ïeit jong nga, men isynei kein Trai Jisu ba ïeit jong nga. Nga da kyrpad kein Trai, haleluya, ba men leh isynei kein Trai na ka bynta ine Ban Syiem, A Blei. Trai, A Blei ba ïeit, nga duwai. Trai, na ka bynta i lok jong i, i don ka jingshitom ha ki kjat ko Pa, nga duwai. Trai, kane ka uric acid, nga duwai, kan don ka kam ba, kan don ka jingpynkhiah, kan don ka jingpyllait ha ka met ka jong i. Naduh mynta ka sngi ko Pa, ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga duwai ruh na ka bynta ine Evelyn Jolly Jyrwa. Trai, A Blei, nga duwai ka kti khmat kamon ka jong i. Bad, A Blei, kane kaba khih, kane ka jingpynwit ha ka khlieh bad ka met ka jong i, nga beh nangne ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Nga da ngeit, A Blei ba ïeit, men leh ka kam ba, A Blei ba ïeit jong nga. Nga da khmih lynti ba ngin ïohi ba kan don kaei kaei kaba khraw ha kine kiba nga la duwai. Ai ko Trai men pynpaw ïa la ka jong ka burom. Ai ko Trai ba ngan ïohi kein Jisu ba ïeit, ba katba nga nang kren ïa ka kam ba, A Blei, kan da jia ha ka met ka jong ki. Trai, A Blei, kin da ïoh ban ai burom ïa me, A Blei. Trai, nga duwai ruh ko Pa Blei ba ïeit jong nga. Kynmaw ko Pa Blei na ka bynta ine ma Meda Shisha Mawlong. Ko Pa Blei, nga duwai na ka bynta khun jong i ko Trai, A Blei. Nga duwai ko Pa Blei ba ïeit jong nga. Nga duwai ko Pa ïa kaba men don ryngkat bad ine Mewan Kyrpang ruh, A Blei. Trai, A Blei, nga da duwai ïa kane ka ïing, ngam tip ïa ka problem lut ka jong ki. Hynrei nga duwai, A Blei, ïa ka bor jong ka jingktah ka jong U Mynsiem Bakhuid, ïa ka jingkylla, ïa ka jingpyllait, ïa ka kam ba ka jong me. Trai, nga da ngeit, A Blei, men isynei ïa kine ki briew ko Pa. Da ka dohnud ko Pa Blei kaba sngewsynei nga ïeng hangne. Da ka mynsiem ko Pa kaba don jingkitkhlieh, da ka jingngeit, A Blei. Nga wanrah ïa kane ka jingduwai na ka bynta jong ki ko Pa. A Blei ba ïeit, kaba nga lah ka long tang ba ngan duwai bad ba ngan ngeit. Bad nga da ngeit ruh, A Blei, haba ngi duwai kan don ka bor ha ka jingim ka jong ki ko Pa. Trai, da ka jingngeit nga duwai, A Blei, kane ka khyllipmat ko Trai. Ine Imanusha Lyngdoh, A Blei, nga duwai. Trai, na ka bynta i para jong i Wanlambaha Lyngdoh. Duwai ko Pa Blei, don ha hospital hangtei ha downtown. Trai, nga duwai, A Blei ba ïeit, kane ka jingduna ka sodium, ka potassium ha ka met ka jong i, nga kren ko Pa kan long normal kane ka met. Ngi ngeit ïa ka jubab, A Blei. Trai, ym don kaba jan, ym don kaba jngai bad me, da ka jingngeit ka don ka bor jong ka jingpynkhiah. Nga ngeit ruh, A Blei ba ïeit, mynta i Aisilia Nongneng. Trai, nga duwai, A Blei, na ka bynta jong i ka jingat bad ka jingkynjut ha ki kjat bad ka jingpang baroh ha ka met ka jong i, nga kren ïa ka bor jong ka jingpyllait, ka jingkhiah. Ktah ko Trai, ai ka bor ka jong me kan par ha kane ka por, kan rung, kan ktah, kan pyllait, kan pynkhiah, kin ïohsngew ïa ka bor ka jong me kein Trai. A Blei ba ïeit, nga duwai na ka bynta ine Birin Tathiang. Ko Trai A Blei, ka ïing ka sem ka jong i don hapdeng ka jingbym koit bym khiah. Bad nga duwai, A Blei, kane ka duk ka kyrduh, ka jingtlot, ka jingshakri, nga duwai men leh ka kam ba, men leh isynei kein Trai. A Blei, nga wanrah ïa kine ki briew da ka jingngeit, da ka dohnud. Nga tip me ong ko Pa ka doh baroh kan wan sha me, bad mem thait ban sngap ïa ka jingduwai. Trai, lyngkot nga duwai na ka bynta jong ki. A Blei, men isynei kaban leh ka kam ba. Shim ko Pa Blei ba ïeit jong nga na ka bynta ine Apida Diengdoh. Trai A Blei, ïa kane ka jingpang la 2 snem ka ktah ïa ka khlieh. Bad A Blei nga duwai ko Pa Blei men leh isynei ïa kane ka jingpang ha ka met ka jong i katba nga dang duwai nangne. Ai ko Pa kane ka jingpang kan kynriah, kan don kaei re kaei kaba weng noh ko Pa da ka kyrteng ka jong U Jisu. Kan jia ka jingpynkhiah ha ka met ka jong i. Nga duwai ruh A Blei namar ine i Birin Tathiang, ko Trai A Blei ka ïing ka sem ba ki don ha ka jingbym koit bym khiah. Nga duwai ko Pa ïa ka duk ka kduh, nga beh ïa ka jingpang ka jingkhrew, ka jingduk ka jingkduh kan kynriah. Bad nga kren ïa ka kambah ka jong me ha ka ïing ka sem ka jong ki. Trai A Blei nga duwai ruh ko Pa. Trai na ka bynta ine i Pyntngen Lang Shylla. Trai A Blei nga duwai ka jingshitom ha ki kjat. Bad A Blei nga da duwai ko Pa Blei ba ïeit jong nga. Ka don ka jingshitom ha ka kjat ka diang. Nga kren ïa kane ka jingpang ba ka dei ban kynriah. Nga kren ïa phi ïa kane ka por ba phin pdiang ïa kane ka ktien. Trai nga kren A Blei kane ka kjat ka dei ban khiah noh da ka jingngeit kyrteng ka jong U Jisu. Beh ïa kane ka jingpang ka dei ban phet. Bad nga da ngeit kan jia ka kambah A Blei ba ïeit jong nga. Trai nga ai lut sha me ka burom. Nga ai lut sha me ka burom. Haleluia. Nga dang don shibun ba ngan duwai. Nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por nga ïohsngew ïa ka bor ka jong U Blei. Nga kwah ïa phi, phi da ngin duwai. Phin ïoh la ka kam ka jam. Phin ïoh ban pyndap la ka jong ka ïing ka sem. Ngan duwai na ka bynta jong phi biang ha kane ka por, ine la ai arsien ïa ka prayer request. Ngan duwai na ka bynta ine i Lam Shuwa Me Lyngkhoi. Ka don ka jingshit ka jyrhok, ngin duwai Blei ka kambah. Duwai na ka bynta ine i Freddy Nongrum. Ngin duwai na ka bynta i Esther Nongrum ba i don um ha ka shadem, bad U Blei un pynkhiah. Tang ngin ïa duwai ha kane ka por, U Blei un leh ka kambah. Ko Pa ha kane ka khyllipmat A Blei nga duwai na ka bynta kine ki briew. Nga duwai na ka bynta ine i Fida Blei, nga duwai ïa kaba men leh ka kambah, in ïoh la ka kam ka jam. Kan don ka jingpyndap, kan don ka jingkyrkhu, kan don ka kambah ha kaba in lah ban ïeng ha la ki kjat ban peit la ka ïing ka sem. Nga duwai ruh A Blei ba ïeit jong nga ïa kaba men kynmaw ine i Lam Shuwa Me Lyngkhoi ko Pa. Kan don ka jingpyllait na ka jingshitom ha ka jingshit bad ka jyrhok. Nga duwai ko Pa ine i Freddy Nongrum A Blei, i Esther Nongrum, kiba don um ha ka shadem ko Pa. Nga duwai nga beh ïa ka jingpang ka dei ban phet da ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Trai nga ainguh ïa me na ka bynta kine ki briew ko Pa Blei. Nga duwai ko Pa na ka bynta i khun jong ine i Freddy, iba dang shu kha mynta 2 sngi, in koit in khiah. Bad A Blei nga da ngeit ko Pa Blei, kmie jong i ruh in don ka jingkoit jingkhiah. Trai nga da duwai men leh ka kambah ïa kane ka ïing. Men leh ka kambah ïa ine i khyllung iba dang shu kha. Ri i sumar in don ka met kaba koit kaba khiah. In da heh da san ha ka lynti ka jong me. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Ngin duwai na ka bynta ine i Joviality Nongtdu. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Nga la duwai ïa phi la katto katne sien. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi, peit sha U Trai ha kane ka por. Khmih lynti ka kambah. Ai une U Blei uba tip lut ïa ka dkhot met ha ka met jong phi. Un weng ïa kine ki kidney kiba sniew bad un buh da ki kidney kiba bha. Tang ngin ïa duwai ha kane ka por. Ko Pa nga duwai, A Blei ba ïeit, na ka bynta i Joviality. Trai nga kren ïa ka kambah Blei, isynei ban kner, weng noh ïa kine ki jingshitom. Kine ki kidney ko Pa kiba spoil, kiba la sniew, kiba la damage kein Trai. Nga kren ïa ka jingpynkhiah ka jong me da kaba me ai da kiwei pat A Blei. Ba ngin ïohi kan function biang kane ka met, ba ngin ïohi in ïoh biang ïa ka jingpynkhiah. Trai nga duwai na ka bynta ine i Binor Lapasam A Blei. Nga duwai ko Pa Blei ba ïeit ba men pynkhiah ïa i na ka jingpang kaba la pang ha ki thied ki jaw mynta la bun bun snem. Trai nga duwai ïa ka kambah ka jong me, nga duwai ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kan jia ka jingpynkhiah ha ka met ka jong i. Nga duwai ruh na ka bynta ine i Maggie Nengnong, A Blei ba ïeit jong nga ko Pa, men don ryngkat ko Trai A Blei, ba Trai A Blei ba ïeit jong nga kan don ka jingjop ha ka jingïaleh jong ka jingim ka jong i. Ngim tip kaei ka jingïaleh, hynrei nga tip ba kawei pa kawei ka thma kaba ïakynduh, kano kano ka tension, ka jingïaleh kaba wan ban ktah ïa ka jinglong jingim jong i, haba i nang ban phai sha me ban ïeng bad me. Nga da ngeit A Blei men isynei ïa ka ban ai ha ki ka jingjop. Ba naduh mynta ka sngi kan ym khuslai, kan nang ban bret ha me kein Trai. Nga duwai A Blei ba ïeit jong nga ha kane ka por. Trai shimti na ka bynta ine i Bisen Roy Tadu. Nga duwai A Blei don pyrshang ki exams. Duwai ruh na ka bynta i kmie jong i. A Blei ba ïeit don ka jingpynïar kpoh, ngin duwai. A Blei ba ïeit jong nga, nga ïeng na ka bynta jong ki. Nga da kyrpad A Blei ïa ka exams men don ryngkat. Kane ka jingshitom i kmie jong i nga beh na kane ka met. Ka dei ban kynriah ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga duwai ruh A Blei ba ïeit jong nga na ka bynta ine i Dafisha Dora Pda A Blei. Trai, nga duwai ïa ka jingpang kaba don ha i bakha jong i. Nga duwai kan don kaei kaei kaba khraw, kan don kaei kaei kaba phylla, kan don kaei kaei, A Blei ba ïeit jong nga, ko Pa, kaban pynkhiah, kaban pyllait. Trai, nga ai lut sha me ka burom. Hooid, khublei shibun na bynta jong phi Golden Star Ryngkhlem, ba phi ïohsngew ïa ka jingkren kaba nga kren bad ka jingpyrkhat jong phi, ka jingkhuslai ba phi kwah ïa kaban lait noh na ki rongphong jong kane ka pyrthei. Nga kwah ba phin ngeit ïa kato ka ktien kaba nga la kren. U Blei un leh kaei kaei kaba khraw. To ngin duwai na bynta ine i Ïadarilin Nongleng. I don ka jingpang ha cervix bad i pa, bad i don ka jingpang shini. Ba in kylla kaba mut, i para shynrang un ktah ïa ka dohnud jong i. To ngin ïa duwai. Ko Pa, nga duwai na bynta ine i Ïadarilin Nongleng, A Blei, nga duwai na bynta i kpa jong i, nga duwai na bynta ka ïing ka sem, i para jong i. Nga duwai ïa ka jingpynkhiah, nga kren ïa ka kambah, nga kren ïa ka jingpyllait, nga kren ïa kata ka jingpyllait luid kaba shisha. Nga da duwai ïa ka family baroh kawei kin shem ïa ka jingpynim ka jong me. Kyrpang ko Pa, nga duwai na bynta une u para shynrang, A Blei. Ai kano ka jingktah kaba shisha ba ngin ïohi un wan phai, un shem ïa ka jingpynim. Trai, nga duwai ruh, A Blei, kane ka por, A Blei. Trai, na bynta ine i Phiba, nga duwai ïa ka ïing ka sem ki don ha ka kut lad. A Blei ba ïeit, nga duwai ïa kaba men isynei kaban pyllait ïa ki. Me, me long ka lynti ïa ki ko Pa, ha ka jaka ka bym don lynti. Nga ngeit, A Blei, ïa ka kambah bad ïa ka jingpynkhiah ka jong me kan long ha kane ka por, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Trai, nga duwai ruh, A Blei ba ïeit jong nga, ko Pa, na bynta ine i Gracie Basaiawmoit. I don ka jingpang ha kane ka por. Trai, nga wanrah ïa kane ka jingpang liver. Nga kren ïa u liver ha ka met ka jong i. Kan don ka bor ka jong me kaba ktah, ba kan wan ka jingkhiah, kan wan ka jingpyllait, kan wan ka kambah, A Blei, ha ka met ka jong ki. Ko Pa, nga ai lut sha me ka burom. Nga da ngeit kein, Trai, A Blei, men leh ïa kaei kaei kaba khraw ha ka jingim ka jong ki. Ko Pa, nga don hangne, A Blei, kaban ainguh ïa me na bynta kito katto katne ngut kiba nga la dep duwai. Bad nga khmih lynti ba men leh ïa ka kambah ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Shuwa ba ngan bteng biang ïa kane ka jingduwai, kat kaba ki dang ai kato ka live chat kane ka por, nga kwah ngan ong ïa phi kumne ha kane ka khyllipmat. Sngap ïa nga. Nga kwah ba phin tip ba ka jingduwai, ka Baibl ka ong kumne, to ngan pule ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei. Sngap, ka ong kumne. Ka ktien ka jong U Blei ka pyndonkam, mut ban ong ka ai katto katne ba ngi lah ban pyndonkam. U ong kumne, na ka lynnong kaba 5 jong u Jakob, ka dkhot kaba 15 ka ong: Kata ka jingduwai ka jong ka jingngeit kan pynkhiah ïa uta uba pang. Bad U Trai un pynïeng ïa u lada u la leh ïa ki pop ïa kita, un map noh ïa u. Bad ka ong ïa kine ki ktien, ka ong: Phla noh paralok ïa la ki jingpalat. Duwai na bynta ka paralok hi ba yn da pynkhiah ïa phi. Ka ong ïa kine ki ktien: Ka jingkyrpad minot uba hok ka lah shibun. Nga kwah phin ngeit ïa kane, kane ka por, ba ka jingkyrpad minot ka jong ngi nangne ka don ka bor ïa kaban jubab ïa ka jingduwai ka jong phi. Kata ka don na kane ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ïa phi baroh kiba nga la duwai kane ka por, ngeit phin ïohsngew ba U Blei un leh kaei kaei kaba khraw ha ka jingim ka jong phi sa katto katne por. Bad khmih lynti ba naduh mynta ka sngi kan jia ka kambah ha ka jingim ka jong phi. Te ngin ïa ïaid shakhmat, ngan duwai biang na bynta kine kiba don kano kano ka live chat ha kane ka por, ka request. Nga kwah phin ïaid shaneng khyndiat lada dang don. Hooid, to ngin duwai na bynta ine i Kong Jyrwa. Ngin duwai na bynta ka syngkai, ka thied, ka met, ba phin ïoh ka met kaba koit kaba khiah. To ngin ïa duwai. Ko Pa, nga duwai na bynta ine i Kong Jyrwa, Blei, kane ka jingpang thied, kane ka jingpang ha ka syngkai, ka met, kano kano kaba wit ha ka met ka jong i. Da ka jingngeit na kane ka jaka nga kren ïa ka kambah. Phet kane ka jingpang bad ai, ko Pa, ka bor ka jong ka jingpynkhiah, kaba da ka jingjngem snam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist kan long ha ka met ka jong i. Trai, nga duwai ruh na ka bynta ine i R.B. Lyngdoh Marbaniang. Trai, A Blei ba ïeit jong nga, in lah ban ïoh noh, A Blei ba ïeit, ïa la ka jong ka kam ka jam. Bad kane ka exams kaba i thoh, A Blei, men don ryngkat bad i, A Blei. Trai, nga duwai, A Blei kaba men isynei kein Trai, ba kane ka exams kan dei ka jingjop ïa i ha kane ka snem. Pynlong ruh ïa i ba i nang ban ngeit ban wad ïa me, A Blei ba ïeit, namar ka kam ka jam. Namar me long U Blei ba lah ban kyrkhu ïa ki briew kiba ngeit. Trai, A Blei, nga da duwai men da kyrkhu kyrpang ïa i ba in lah ban ïoh la ka jong ka kam ka jam. Trai, nga ainguh ïa me, A Blei. Nga ainguh ïa me ko Pa ha kane ka khyllipmat kein Trai. A Blei ba ïeit jong nga ko Pa, nga duwai na ka bynta ine Vanessa Wahlang. Trai, A Blei, wat hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, Trai, A Blei, kin ïoh lait bad kin ïoh biang ka jingim kaba thymmai. Trai, nga duwai na ka bynta ine Betrimeka Rymbai. A Blei, kane ka spondylitis kaba ïaleh ha ka met ka jong i, nga beh ïa kane ka jingpang kane ban phet. Kren ïa ka kambah mynta ka sngi, kan wan ka jingpynshlur bad ngin ïohi ïa ka kambah ha ka met ka jong i. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Nga wanrah biang ko Pa ha kane ka por ïa ine Rosemila Khonglam. Nga duwai ko Pa na ka bynta i khun jong i don sinus bad ka tonsil. Trai, nga duwai, A Blei, da ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu, kane ka sinus, kane ka tonsil ka dei ban phet na ka jingim ka jong i. Bad nga da ngeit ïa ka jubab ha ka jingim ka jong i naduh mynta ka sngi. Trai, nga wanrah ïa ine Bah Ebling Lyngdoh, kane ka maw ba don ha ki khyllai, ka jingpang ha ka met. Nga kren ïa ka kambah, A Blei. Ine i Banrisha Sad, nga duwai, A Blei, kane ka snieh doh ka jong i, ka jingblock ha ki nerves, ka khleiñ shyieng, bud lum. Bad nga da ngeit, A Blei, kan don ka jingpyllait, kano kano kaba wit kan kynriah. Trai, nga duwai na ka bynta kine baroh ar ko Pa. Bah Ebling, A Blei, nga duwai ko Pa. Trai, A Blei, nga duwai ko Jisu ba ïeit jong nga, na ka bynta ine i Banrisha. Nga duwai ko Pa ïa ka kambah ha ka met ka jong ki ko Pa. Kan jia ka kambah naduh mynta ka sngi. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa ha kane ka por. Hooid, ngan duwai ruh na ka bynta jong phi Unita Phadong, ka ïing ka sem jong phi ba phin ithuh ïa U Trai. I Tiplang Syngkon, ngin duwai ba U Blei un pynkhiah na ka jingdonmaw ha ki kidney. Nangta ngin duwai ruh na ka bynta ka jingpang ha ine Balarihun Mawlieh, i don kane ka rheumatoid arthritis. Ngin duwai ba U Blei un leh ka kambah. To ngan duwai noh ïa phi ha kane ka por. Nga duwai, A Blei, na ka bynta ine Unita Phadong. Nga duwai na ka bynta ine Tiplang Syngkon. Nga duwai, A Blei, na ka bynta ine Balarihun Mawlieh. Nga duwai, A Blei, ïa ka kambah ka jong me ha ka met ka jong ki. Nga kren ïa ka kambah ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga duwai kan jia kaei kaei kaba khraw da ka jingngeit. Trai, nga duwai, haleluya. Shimti ruh ko Trai Blei, ko Pa, nga kren ïa kane ka rheumatoid arthritis kaba don ko Pa ha ka met ka jong ine Balarihun Mawlieh. Nga beh, ka dei ban phet da ka jingngeit. Ka dei ban khiah noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Haleluya. To ngin ïa duwai ruh na ka bynta ine Yarlin Nongneng. Duwai ba phin khiah ka jinglong mynsiem, phin shakri ïa U Blei. Esther Nongrum, ngin duwai ba ka don ka um ha ka shadem, ngin ngeit Blei un pynkhiah ïa phi. Nangta ine Trician Shylla, ngin duwai mynta ka ïing jong ka sem ka jong phi bad ïa ka jingpang, Blei un pynkhiah. I Rick Nongsiej, ngin duwai ba i nang lah ban ïaineh ha U Trai. To ngin ïa duwai. Ko Pa, nga duwai na ka bynta kine ki briew, A Blei. Nga duwai ko Pa ïa ka jingisynei ka jong me ko Pa ïa ine Yarlin Nongneng. Nga duwai ko Pa Blei ïa ka jingkhlaiñ, ïa ka jinglong mynsiem, ba in lah ban shakri kham bha ïa me ko Trai. Bad A Blei, in lait lut na ka jingpang ka jingshitom, ki khun kin ïoh mad ïa ka kambah. Nga duwai na ka bynta i Esther Nongrum, A Blei. Nga kren ïa ka kambah, A Blei, kane ka shadem kaba don um baroh kan khuid noh. Ba ngin ïohi ïa ka kambah ka jong me. Shimti ine Trician Shylla, Blei, nga duwai ka ïing ka sem ba kin lah ban shakri, ba ka jingpang ka syngkai kan khiah da ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga duwai ruh ko Trai na ka bynta ine Rick Nongsiej, A Blei. In lah ban ïeng skhem, ban ïaid shakhmat, ban shakri, ban ïaineh. Bat skhem, ai ka jingaiei jong me kan long ha ka jingim jong i. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Nga sngewnguh ïa U Blei ba haba nga duwai ha kane ka por, U Blei u pynkhih ïa phi ba phi ai kane ka live chat. Tangba nga da kwah ba ka jingngeit kaba shisha kan long. Namar ngan duwai ha kane ka por na ka bynta jong phi, ba phin ïohi ïa ka kambah ha ka jingim ka jong phi. Ngi dang don shibun bah kiba phah ïa ki prayer request. Kiba peit mynta ki la don kumba 1051 ngut. Bad kine kiba peit baroh nga kwah ba phin ïa ngeit lang bad nga ba ngin ïohi ka kam ba ka jong U Trai. Te ngin duwai na bynta kane ka ïing ka jong i Kong Peki Ryngkhlem. Ngin duwai na ka bynta i Mutmi Lipan. I don ka jingpang cancer. Te ngan duwai kane ka por. Ko Pa, nga duwai na ka bynta ine i Mutmi Lipan, A Blei. Kane ka jingpang ha ka met jong i, kane ka spirit, ka mynsiem ksuid nga peh na ka met jong i, nga kren ïa ka kam ba ïa ka jingpynkhiah. Ban ai ko Pa men pyndep ïa la ka jong ka ktien da kaba me kane la kti ban pynkhiah. Trai, nga duwai ruh, A Blei, na ka bynta ine i Ruwinson P Soh. A Blei ba ïeit jong nga, nga duwai. Trai, na ka bynta ine i Ruwinson, A Blei. Trai, nga duwai ka jingdon maw ha ki artylli ki khyllai, nga kren kin um, kin khuid, kan mih noh na ka jingdon maw baroh, A Blei. Bad ngin ïohi ka kam ba ka jong me ha ka jingim ka jong i. Nga duwai na ka bynta ine i Pynhun Lawriniang. Trai, nga duwai kane ka jingpang cervical spondylitis. Nga duwai, A Blei, mynta la ar snem. Nga kren ïa kane ka jingpang ka dei ban kynriah da ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Nga ngeit, A Blei. Men leh ïa ka kam ba, A Blei. Men leh ïa kaei kaei kaba khraw kane ka khyllipmat, ko Trai. Ba ngin ïohi ïa ka burom ka jong me, ka jingim ka jong ki. Kyrpang ruh, A Blei, nga duwai kane ka por. Trai, na ka bynta ine i Prat Jingstad Kurbah. A Blei, kane ka jingpang, ko Pa. A Blei, nga duwai, ko Pa. Trai, men ai bor ïa i ba ka don ka jingpang, A Blei ba ïeit, ka bym ai thiah ïa i. Nga duwai, ko Pa Blei, kaba ïaleh ïa i ba im lah ban ïeng ban ïaid. Nga duwai, ko Pa Blei, men leh ka kam ba, Blei, nga peh na ka jingpang na ka met ka jong i. In ïoh ïa ka jingpynkhiah ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen. Kumjuh ruh na ka bynta jong phi i Ïai Bahalin Ksher, na ka bynta ka ïing ka sem jong phi, ba phin lait noh na ki jingteh jingkhum, jingkulmar, da ka bor jong U Blei. Ngin duwai ba U Blei un leh ka kam ba i Bah Emil Dkhar. Ngin duwai na ka bynta ka jingtlot ha u heart, u maw u ksang, un leh ka kam ba. To ngan duwai. Trai, nga duwai na ka bynta, A Blei ba ïeit jong nga, ko Pa, na ka bynta ine i Prat Jingstad, A Blei. Trai, kane ka jingpang kaba bat ïa i, A Blei, naduh mynta ka sngi, ngan ïohi kan wan ka jingpynkhiah, ka jingpyllait. Ai in ïoh noh ïa ka jingpyllait, A Blei. Nga kren, ko Pa, na ka bynta ine i Ïai Bahalin Ksher. Trai, na ka bynta ka ïing ka sem, kin lait na kano kano ka jingteh jingkhum kaba wit ïa ka ïing ka sem. Nga beh ïa kano kano ka mynsiem bymman ka ym lah ban ktah. Bad nga da kren ïa ka kam ba bad ïa ka jingpyllait. A Blei ba ïeit, da ka jingpynshlur, da ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, nga kner la ka kti sha ine i Emil Dkhar, A Blei. Nga duwai, ko Pa, ïa ka jingtlot ha u heart. Nga duwai, A Blei, kane ka maw ha u ksang. Trai, kan jia ka kam ba, ba in ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ha ka met ka jong i. Trai, nga kner la ka kti. Trai, A Blei, sha ine shisha, A Blei ba ïeit jong nga, A Blei, ba don ka jingpang. Trai, A Blei ba ïeit, ïa ki para shynrang, ba kin ïoh mad ïa ka jingpynim bad in shem ïa U Trai. Trai, nga duwai ba kane ka ïing kan ïoh mad ïa ka jingpynim. Bad, A Blei, me da kwah ba ki briew kin ïoh mad ïa ka jingpynim. Nga duwai katkum ka jingngeit kaba ki don, kin da jia shisha ba kin ïoh ban phai sha me, A Blei. Trai, nga duwai na ka bynta ine i Innocent Syiemlieh. Nga duwai, ko Pa Blei ba ïeit, na ka bynta ine i Khliengsynra L Nongbsap. Trai, nga duwai kane ka jingsuh jyndong. Nga kren ïa ka kam ba ha ka met ka jong i. Bad nga da ngeit ïa ka jingpynkhiah. Trai, nga wanrah ruh, A Blei ba ïeit jong nga, na ka bynta i Wanbha Kharbuli. Trai, ka jingat ki kjat, ka jingbym ïohthiah. Bad, A Blei, nga duwai, A Blei, kan don ka kam ba ha ka met ka jong ine i Wanbha Kharbuli. Trai, kumjuh ruh nga duwai na ka bynta ki bahaïing bahasem ka jong ine i Ïadalin Nongneng, A Blei. Kan don ka jingpyllait na ka jingpang, kan don ka jingpynkhiah, A Blei. Trai, nga da duwai ruh na ka bynta ine i Hediwel. Trai, nga duwai, A Blei ba ïeit jong nga, ko Pa, kane ka khyllipmat, ko Trai, ka shkor ka jong i kan ïohsngew biang. Ka jingring ïa ki thied ka ryndang. Trai, nga kren ïa ka kam ba ïa ka jingpynkhiah. Bad nga da ngeit, A Blei, men ktah ha kane ka por. Kan don ka jingpyllait ha ka met ka jong i. Haleluia. Nga kwah phin ïohsngew ïa ka bor ka jong U Blei. Nga kwah phin ïohsngew ïa ka bor jong U Blei ha kane ka por katba nga dang duwai. Trai, nga duwai ïa kane ka syngkai ha ka met ka jong ine i Liana. Nga beh ïa kane ka jingpang syngkai kan phet noh. Leit ko Trai da u Mynsiem Bakhuid, ktah ïa ka met ka jong ki. Trai nga duwai na ka bynta ine i kti, u sngi thiang kharlukhi, A Blei. Trai nga duwai ïa ka jingpule ka jong i. Nga duwai, A Blei, kane ka jing exams, kane ka PhD kaba i dang ïaleh, A Blei ba ïeit. I don ha ka jingeh kaba khraw. Trai nga duwai men leh kaei kaei kaba khraw. A Blei, ai ka bor jong ka jingpynshlei, ka bor ka jingai ei. Ko Pa Blei, men pyllait ïa i, kan don ka bor ba in lah ban pyndep ïa kane ka jingpule bad kano kano ka jingeh, ka jingïaleh, ka jingim jong i kan kynriah. Bad kan don ka jingtngen, kan don ka jingshai kaba wan, A Blei, na me ko Pa. Nga duwai na ka bynta ine i Kitboklang Mylliem, A Blei jong nga. Trai, ba don ka exams lashai bad la Friday. A Blei, nga duwai ko Pa, Trai men ai bor ba i lah ban khreh ïa kane ka kot. Bad nga da duwai kano kano kaba wit ïa ka jingmut jingpyrkhat, nga beh noh. Ai ba in lah ban concentrate ban pynleit jingmut. Nga duwai ruh, A Blei, na ka bynta ine i Manbha Shalom. Trai nga duwai, A Blei ba ïeit jong nga. Nga duwai na ka bynta, A Blei, kine ki jingduwai na ka bynta ine i Namaste Banta. Nga duwai, A Blei ba ïeit jong nga ko Pa. Nga duwai ïa kaba men isynei, ïa kaban pyllait noh ïa kane ka jingdih jingbam, kane ka kiad ka um. Nga beh na ka jingim ka jong u, nga kren ïa ka kam ba. Trai nga kren ïa ka jingpyllait ïa ka kyrteng ka jong u Jisu. Nga ainguh ïa me ko Trai ba me sngew ïa kane ka jingduwai. Da ka jingngeit ko Pa nga duwai ba ngan ïohi ka kam ba ïa kine ki briew. Trai nga duwai ruh, A Blei, katba nga dang ïoh ïa kane ka por, A Blei, hapoh jong kane ka jingdon ryngkat ka jong u Mynsiem Bakhuid. A Blei, katkum ka ktien ka jong me, Trai, me ong ïa ngi ba ka dei ïa ngi ïa kaban pyntip sha me ïa ka jingpan jong ngi, A Blei. Trai nga wanrah ïa kine ki prayer request ha kane ka por. Trai nga duwai ko Pa na ka bynta kine ki briew kiba don kam ko Pa Blei, mynta ine i Roy Kupar, ba in ïoh noh ïa ka jingkylla kaba mut, in pdiang ïa me ko Trai. Nga duwai, A Blei, Trai Jisu ba ïeit jong nga. Nga beh ïa kane ka jingpang ko Trai na ka bynta ine, na ka bynta i Kitboklang Mylliem, A Blei, nga beh ïa kane ka jingpang kan kynriah. Trai nga duwai ruh, A Blei ba ïeit jong nga, na ka bynta ine i Resding Myrthong, A Blei. Trai Jisu ba ïeit jong nga, kan don ka jingpyllait ha ka jingim bad in lah ban shakri bha ïa me. A Blei, da ka jingngeit nga duwai, katba u dang kñia la ka kti sha me, nga kñia la ka kti ka jong nga, nga duwai ïa kaba men isynei ban ktah ïa ka jingim ka jong u ha kane ka khyllipmat. Nga wanrah ruh ine i Vivek Kurbah. Nga kwah ïa phi ba phin pdiang ïa kane ka jingduwai. Ngan duwai na ka bynta ka jingshitom ha u heart bad na ka bynta ine i Didymus Lyngdoh Basan. To ngan duwai. Ko Trai, kane ka por, A Blei, nga duwai ïa kane ka jingshitom ha u heart bad ïa kane ka jingshitom, ko Trai A Blei. Ko Pa, nga kren, ko Trai, ïa kane ka jingpang. Nga dumak ka dei ban kynriah da ka bor jong ka jingpyllait bad ka jingpynkhiah. Trai, katkum ka jingkular ka jong me na ka ktien ka jong me, kaba me ong, ko Pa, ba ka jingkular ka jong me ki long hooid bad amen. Trai, nga da duwai da duh ka dohnud bad da ka jingngeit. Nga da ngeit, A Blei, kine ki briew kin ïoh mad ïa ka kam ba, A Blei. Trai, nga ai lut sha me ka burom. Nga duwai, ko Pa, na ka bynta ine i Vivek Kurbah, A Blei jong nga. Duwai mynta i lok jong i don ka jingpang BP, nga beh ïa kane ka jingpang. Trai, nga dumak ka dei ban kynriah ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Jisu, nga ainguh ïa me, ko Trai. Haleluia. Haleluia. Nga duwai na ka bynta u Pormi Litan u don ha ka jingpang shini, nga duwai kane ka jingpang shini kan kynriah. Ktah da la ka kti, ko Trai. Kner da la ka jong ka ksang kti kaba don bor. Weng ïa kane ka jingpang, A Blei, na kine ki briew. Trai, nga duwai ruh, A Blei. Haleluia. Na ka bynta ine i Aikriplin L Nongbri. Duwai kane ka jingbiang khlieh, ka jingtlot. Nga duwai, ko Pa Blei ba ïeit, ïa ki khun ki kti ba kin shakri. Nga duwai, ko Pa, men leh isynei, ko Pa, na ka bynta kane ka ïing. Trai, kane ka jingbiang khlieh, ka jingtlot, ka jingïaleh baroh ba don ha ki khun ki kti. Nga kren ïa ka jubab, ïa ka jingktah ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ai ha kane ka por ngan ïohi ïa kaei kaei kaba khraw. Ngan ïohi kaei kaei kaba phylla, ko Trai. Men leh ha ka jingim ka jong ngi. Trai, nga ai lut sha me ka burom. Nga wanrah ruh ïa kane ka jingduwai na ka bynta jong phi. Katkum kane ka prayer request ka jong i Ïakmen Lang Warjri. Nga duwai namar ine i Teibor Lang Warjri. I donkam ïa kaba in ïoh ïa ka kambah. In ïoh khiah na ka stroke bad U Blei un pynïoh pat ïa ka jinglong mynsiem kaba im. To ngin ïa duwai. Ko Pa, nga duwai namar ine i Teibor Lang Warjri, A Blei. Kane ka jingpang stroke, kano kano ka jingshitom ha ka jingim ka jong i, kano kano Trai A Blei kaba ïaleh ha ka jingmut jingpyrkhat, nga beh, nga hukum ba kane ban kynriah. Nga kren ïa ka jingkhiah. Kan wan ka jingpyllait, men pynïoh pat ïa ka jinglong mynsiem. Men restore, ko Trai, ba ngin ïohi ïa ka jubab da ka jingngeit, ko Trai, nga duwai. Nga duwai ruh na ka bynta ine i Shimti Lang Mawlieh. Ngin duwai namar u ban kitbok, u don ka jingmlien ha ka jingdih jingbam kaba sniew. I Wansuk Talang, khun jong phi, i El Sharin Gatphoh, im pat lah ban ïaid bha. Ngin duwai ba U Blei un leh ka kambah. To ngin ïa duwai. Ko Pa, nga duwai namar ine i Shimti Lang Mawlieh. A Blei, namar i khun jong i, ko Pa Blei, ban kitbok, ko Trai. Nga duwai, A Blei, lait na kane ka dih ka bam kaba sniew. Kano kano ka addiction, nga kren, ko Trai, kan kdiah noh, kan jot noh. Bad nga kren ka don ka jingpyllait ka jong me, un shem ïa ka jingpynim ka jong me. Trai, nga duwai ruh, A Blei ba ïeit jong nga, namar ine i Wansuk Talang. Trai, nga duwai namar ine i khun jong i ba don hapdeng ka jingpang kaba ym lah ban ïaid bha. Nga kren, ko Trai, kane ka por, A Blei. Trai, A Blei ba ïeit jong nga, haleluya. Nga kren ka don ka jingpyllait wat ha ka ktien ka jong i. In lait ban kren bad in long, ko Pa, normal kumba me la buh, A Blei ba ïeit jong nga. Duwai, ko Pa Blei ba ïeit jong nga, ko Pa, ïa ka met ka jong ine i kitbok lang Mylliem. Kane ka jingsawa, ko Pa, kaba long ka echo ha ka shkor ka jong i. Nga kren ïa ka jingpynkhiah bad ïa ka jingpyllait. Nga beh ïa kane ka jingsawa. Nga kren ïa ka jingpyllait da ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Trai, nga duwai ruh, A Blei, na ka bynta i Bah Rock Marsharing. Trai, ba don hapdeng ka jingteh jong ki mynsiem bymman, don ka jingshitom ha ki kjat bad ka jingat. Duwai katkum kane ka request kaba la phah da i Miracle Makri. Trai, nga duwai, A Blei ba ïeit jong nga, na ka bynta ine i Bah Rock Marsharing. Nga beh ïa kane ka mynsiem ksuid. Teh, nga khum ïa kane ka bor jingdum. Kan phet na ka jingim jong i. In ïoh noh ïa ka jingpyllait, jingkhiah ha ki kjat, in lah ban ïeng ban ïaid, in long biang briew uba shakri ïa me. Nga da ngeit, A Blei, ba kane ka jingduwai kan don, ko Pa, hapoh ka jingkyrkhu ka jong me. Shimti kein, Trai, ine i Baniaineh Nongsiej. Nga duwai, A Blei, ka ïing ka sem ba kin shakri bha. Trai, nga duwai, A Blei, men don ryngkat bad ine i Airi Miss Lyngdoh, A Blei ba ïeit. Trai Jisu ba ïeit jong nga, haleluya. Nga duwai, ko Pa, ba in shah poi ban weng ine u tumor na ka shyieng budlum. Trai, nga da ngeit, A Blei, kan don ka kambah. Kan don ka kambah ka jong me. Trai, nga da kyrpad ba men isynei ban kner la ka kti sha ka met ka jong ine i khyllung kein, Trai. Ba ngin ïohi, A Blei, kan don ka kambah ka jong me. Trai, nga duwai namar ine i Slesibon Das. Trai, A Blei ba ïeit jong nga, nga da ngeit, ko Pa, ba in lah ban shakri ïa me. Nga da ngeit, A Blei, men bat skhem, men kyrkhu ïa i da ka lynti ka jong me. Haleluya. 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 To ngan ong ïa phi shi kyntien shuwa ïa kaba ngan ïaid shakhmat. Nga ngeit ngan ym lah ban pyndep lut baroh. Hynrei kat kaba nga lah ha kane ka por, ngan ïaleh ïa kaba ngan duwai. Ym dei ba ngan shu duwai tang dep, hynrei nga da duwai naduh ka dohnud. Ngin duwai ïa phi. I Bania BM, na ka bynta ka ïing ka sem ka jong phi, Genius Haka. Ngin duwai na ka bynta i Rinem Khonglah. I don hapdeng ka jingpang. Ngeit Blei un leh ka kambah. Ngin duwai na ka bynta i Hep Ïeit Khan. I don ka jingshitom ha ki thied ki jaw, ka met ka syngkai sharum. Ngin duwai na ka bynta i Sam Nongrum, na ka bynta ka jingim jong i bad kumjuh ïa ki dkhot ka ïing ba kin jop na ka pop kaba rieh ka jong ki. Haleluya. Trai, nga ainguh ïa me, A Blei. Nga ngeit ïa ka kambah ka jong me. Na ka bynta kine kaba nga la pule kyrteng, A Blei, bad ka jingdonkam jong ki, nga kner la ka kti ka jong nga, Trai, sha ki. Nga duwai, A Blei, me tip lut ïa ka jingdonkam jong ki. Leh ïa ka kambah, A Blei. Shim sha ki, ko Trai. Ïoh, ko Pa, ïa ka jingim jong ki. Pynphai ïa ki sha me. Ai kin ïohi ka jubab ha ka jingim jong ki. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To nga ïa don ne kiba phah ban pynbeit ïa ka sound. Ngam tip ka don jingwit ne em ka sound. Nga ngeit phi la pynbeit. To. To ha kane ka por ngan dang ïai duwai namar nga dang don por sa katto katne. Ngan duwai na ka bynta ine i Pyntei Dorphang, i Wankit, i Julie Alice Ranga, Bethsheba, i Fawas Faba, nangta i Lari Rani, i Bah Kordor Kharkongor, Bethsheba Lyngdoh, nangta ngin duwai na ka bynta i Samaphi Sun mo. Nangta dei Wanmiker Majaw, Junior Saka, ngin duwai lang, Nazarene Nongrum, ngin duwai mynta i Wankit, ngin duwai na ka bynta jong phi. U Blei u tip ïa ki jingdonkam jong phi. Bad ngin duwai na bynta ine Bisken Rynjah, to ngin duwai na ka bynta ïa ki jingdonkam jong phi baroh. Ko Pa Blei, nga duwai ha kane ka por. Men leh ka kambah ïa ka jingim jong ki. Kner la ka kti sha ka ïing ka sem sha ka jingim jong ki. Ko Pa, nga da duwai ba men isynei ban leh ïa ka kambah, Blei. Ko Pa, nga da kyrpad ïa ka jingisynei ka jong me. Hallelujah. Katno ngut na pdeng jong phi phi ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat jong U Trai. Amen. Ngin duwai na bynta ki khynnah kiba ïalam ïa ki jingnoh jingmane. Hallelujah. Hallelujah. Ïaid shaneng khyndiat. Dang don ki briew ba ïaid shaneng khyndiat. Ïaid shuh shaneng khyndiat. Ha, shaneng shuh shuh. Shaneng shuh shuh, shaneng shuh shuh. Namar ki don kiba phah duwai mynta nangne. Kito nga la dep duwai, kane kaba dei kane ka liang. To ha kane ka por ngi leit ban ïa duwai lang na bynta shuwa ba ngin ai sha ka kam ka jong U Blei. Hallelujah, hallelujah, ko Kpa jong ngi uba ha bneng. Ngi sngewnguh palat ïa me ko Trai Jisu ba kordor. Katba ngi dang don ha kane ka jaka. Ha, kito to. To ngin duwai na ka bynta ine i, nga ai khublei ïa phi ha kane ka por, nga tip phi dei nangtai na, phi don sha America ha kane ka por kham, ha, nga kwah phin pynhiar khyndiat. Khublei shibun kong ba phi naduh online. Ngan duwai na ka bynta jong kane ka, te ngin duwai ba un leh ka kambah. Nga sngewburom, nga sngewburom jaka kaba jngai. Ai ba tip ba phi jong phi kane ka por. Ka bynta ki jong i. Ai, ba kin shakri bha ïa U Trai. Pule kyrteng. Men leh ka kambah, kan jia ka kambah, Blei. Ngan ïohi kaei kaei kaba khraw ha ka jingim jong ki. Ngan ïohi ko Trai men leh ka kambah, Blei, ha kine baroh kiba nga la pule kyrteng, A Blei. Na bynta ine R. Jyrwa, na bynta ine Trai, A Blei ba ïeit, Trai Jacinta Mary Khongwar, Shimtilang Mawlieh, A Blei, nga duwai, Trai, ka kambah ka jong me ha ka jingim. Nga duwai ruh ko Pa Blei kaba men leh ka kambah ko Trai. Hallelujah. Trai nga duwai, kyrpang, A Blei, na bynta kine ki briew kiba phah duwai ha kane ka khyllipmat. Hallelujah. Shuwa ïa kaba ngan pynkut ïa kane ka jingduwai, nga dang don sa tang kumba khyndiat minit. Te nga kwah ngan pule ïa kane ka kyrteng jong phi. Ngin duwai na bynta ine i Techwa Lyngdoh, i Lisful Jana, ïa ka ïing ka sem jong i, U Blei un pynkhiah, Khraw Sohtun. Ngin duwai ko Margaret, i Rilana Sariang. Ngin duwai ba U Blei un ai bor, H L Pajoh, ngin duwai, U Blei un leh ka kambah ïa ka jingdonkam jong phi, ngam lah shuh ngan pule ïa ka jingdonkam. Ngin duwai na bynta i Div Lamurong, Kyrshan Nongsiej, Shaitimon Khriam, i Wankit Margaret, i Dari Khriam, ngin duwai na bynta, ngam tip ïa i kyrteng, Jesus Our Hope, nangta i Robin, ngin duwai, Nangta donbor ki, ngam tip ki ai kyrteng kumno, donbor. Nangta Dari Khlam, nangta i Glory Mayong, ngin duwai ka kam ka jam jong i bad ïa ka ïing ka sem, i Christopher Dkhar. Ngin duwai U Blei un leh ka kam ba ïa phi. Ngin duwai nangta i Dau Hiwan Bareh. Ngin duwai U Blei un leh ka kam ba un pynkhiah. Ngin duwai nangta i Diang Hun Marbaniang, Fidelin Talang, nangta ngin duwai nangta i Nei Dau Hiwan Bareh, nangta i Bansara Khongkai, i Autumn Winter ngin duwai, i Walster ngin duwai, nangta ngin duwai ruh i Nei H Marbaniang, ngin duwai ba U Blei un leh ka kam ba na ka bynta kane ka jingpang, nangta i Diang Hun Marbaniang, nangta ngin duwai nangta kine ki briew baroh, tang ngin ïa duwai, nga ngeit ki dang bun ha u lift shajrong, ai lut baroh, ai lut baroh, ai lut baroh, katno phi don. Hooid, nga ngeit la kut katto. Dei ne ym dei? La kut katto? To, nga ngeit nga ainguh U Blei katne ngut phi don. I Rilinda Suyam, Simukhim, Margarita Kharamawlong, Bansharbo Sohtun, i Slesibon Das, nangta i Telang Official, nangta ngin duwai na ka bynta jong phi baroh. To ngan duwai ïa phi kane ka khyllipmat bad nga da kwah ba kane kaba ngan duwai nga da ïeng ïa kane ka por na ka bynta jong phi, namar ngam ïoh shuh shibun ka por. Ko Pa, ha kane ka por, A Blei, da ka jingngeit nga da ngeit, A Blei, ïa kane ka por, ïa kine ki briew baroh kiba ngam lah ban pule lut ïa ka jingdonkam jong ki, namar ka por kam shah, A Blei. Nga ïeng hangne, A Blei, nga tip, me tip lut ïa ka dohnud, me tip lut ïa ka ïing ka sem, me tip lut ïa ka jingpang baroh. Trai, kato ka jingpang baroh kan khiah lut. Nga beh ïa kane ka jingpang, nga kren ïa ka kam ba ka jong me. Bad A Blei, nga da ngeit, ko Trai, men leh ïa ka kam ba ha iwei pa iwei. Bad nga khmih lynti ïa ka jubab ha iwei pa iwei kiba ai kane ka live chat. Bad nga da ngeit, ko Trai, men da ïoh burom na kane ka jingduwai. Bad kine kiba join baroh, A Blei, Trai, nga duwai ba kin da ïohi ïa ka burom jong me ha ka jingim jong ki. Ba kin da ïoh mad ïa ki kam ba na ki kti kiba sbun ki jong me. Bad Trai, ba kin tip ba ka kam ba, ka jubab, ka jingpynkhiah ka wan tang na ki kti ki jong me, Trai. Nga ai lut sha me ka burom, kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen. To ngan ong kumne ïa phi kane ka por. Sngap ha kine kiba phah hadien. Ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa duwai ha ka prayer meeting ka jong ngi kaba ngi don hangne man la ka taïew. Shi kyntien shai kaba ngan pynkut, nga kwah ngan ong ïa phi baroh kiba join ïa kane. Lada phi lah, nga kwah ba phin da sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba ka jingpynkhiah, ka jubab kaba U Blei u don ban ai, ka dei ki khun trai ki jong U Blei. Bad phi donkam ban aiti lade pdiang ïa U Jisu Khrist, mad ïa ka jingpynim ka jong U Trai. Te ha kane ka por ngam don shuh ka por, nga la dap shi kynta, ngan hap ban pynkut noh ïa kane ka jingduwai. Nga da ngeit skhem ba U Blei un jubab. Bad nga kwah ngan ïoh ïa ka, mo, ïa ki comments na phi. Kaei ba U Blei u leh, kaei kaba U Blei u pynkhiah ïa phi. Bad ba ngin ïoh ban ai ka burom sha U Blei. To shi kyntien shuwa ba ngan pynkut. Lehse ha kane kawei ka taïew, lada ka long kaba lah, ngin kham ïaleit ruh, ngan shu duwai kyrpang ïa ki prayer request. Lada dang don na pdeng jong phi kiba kwah ban kylli ki jingkylli kiba pher bapher, phi lah ïa ka ban ai kata. Kat kaba nga lah, ngam ong ba nga lah lut ban jubab. Hynrei kat kaba nga lah na ka ktien ka jong U Blei, ngan jubab sha phi. To U Blei un kyrkhu ïa phi.